ju pynshongdor ïa la ka jingim. Ha jingkhom bor pyrthei bad pop. Hynrei da jingïeit Jisu u pyllait ïa nga. La siewspah da dor barem ha diengphna. Nga la lait na jingtriem shyrkhei ka pop. Jingsheptieng, jingsngewrem kam don shuh. Kynjri ka pyrthei kim don bor shuh ïa nga. Ngan ïaroh Jisu pyllait ïa nga. Oh, jingsngewrem ba ban khia jingim jong nga. Nga sngewkmen nga la lait phar mynta. Jingim jot jong nga Jisu u pynlong thymmai. Pop u klet ngan ïa ïaroh ïa U Trai. Oh, nga la lait na jingtriem shyrkhei ka pop. Jingsheptieng, jingsngewrem kam don shuh. Oh, kynjri ka pyrthei kim don bor shuh ïa nga. Ngan ïaroh Jisu pyllait ïa nga. Oh, nga la lait na jingtriem shyrkhei ka pop. Jingsheptieng, jingsngewrem kam don shuh. Oh, kynjri ka pyrthei kim don bor shuh ïa nga. Ngan ïaroh Jisu pyllait ïa nga. Oh, ngan ïaroh Jisu pyllait ïa nga. Ha kaba nyngkong eh ngi ainguh ïa U Blei la pynïoh ïa kane ka por kaba kordor lyngba Good News TV jong Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi, kaba ngi ïoh ba ngin ïa mane lang ïa U Blei kumne na ka por sha ka por. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki parangeit ba ïeit, ki paralok ki parajor, kiba ju sngewtynnat, kiba ju ïeit ban sngap ïa kane ka khubor lyngba kane ka channel kaba ngi ju pynmih na ka por sha por. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng ba thiang tam duh jong Jisu Khrist, u Nongpynim u jong ngi. Bad nga da kyrpad ha kane ka por, lada phi don ha kano ka jaka kaba phi don, phi lah ban don ki sem ki jong phi, phi lah ban don ki jingtrei ki jong phi, ba ha kano ka bynta kaba phi don, da ka long kaba lah, nga pan ïa ka por kaba kordor ka jong phi, ba tang khyndiat por kaba ngin ïoh ngin phai sha ka ktien jong U Blei, ka long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei hangne ka por kaba ngin ïa peit lang, nga la shim ïa ka na Gospel jong Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 17. Ka Gospel jong Lukas, ka lynnong ba 17, ka dkhot kaba 17. Ki kyntien jong U Blei ba ong kumne: U Jisu te u la ïathuh, u la ong, ym shym la pynkhuid ïa ki 10, hynrei shano kita ki khyndai? Ngan pynpule ban shisien. U Jisu te u la ïathuh, u la ong, ym shym la pynkhuid ïa ki 10, hynrei shano kita ki khyndai? Kane ka long bynta na ka ktien ka jong U Blei. Bad shuwa ba ngin phai ban shah shkor ka ktien jong U Blei, ngin ïa pyndem U Blei ha ka jingduwai. Ngin ïa duwai. A Blei U Kpa ba don bor baroh, ngi ainguh ïa me man ka por kaba kordor ko Pa, kaba ïoh ngin shakri, ngin mane ïa me Trai ko Pa. Ngi long ha kano ka jaka kaba ngi don ko Pa, ka mynsiem ka jong ngi ka angnud ban shah shkor ka ktien ka jong me Trai. Ka ktien ka jong me Trai ka long kaba maïan ko Pa, kaba ka jabieng briew kaba rit ka jong ngi, lada ka jingpuson, ka dohnud ka jong ngi Trai kan ym lah ruh ban shemphang ïa ka jingmaïan ka jong ka. Hynrei ngi duwai ko Pa, men phah ïa u Mynsiem jong me Trai, men kren nyngkong ïa nga uba ïeng Trai, bad kumjuh ïa ngi ba shah shkor baroh, haba ngi sngap ban shah shkor ka ktien jong me Trai, ka long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Shimti Pa ïa ka por, ngi aiti sha me, tang Jisu ngi duwai. Amen. Ba shuwa ba ngin poi kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ïathuhkhana ïa phi shaphang jong ki laingut shi paralok. Bad kine ki laingut shi paralok ki long ki paralok naduh ba dang ïarit, ki leit skul lang, ki pule lang, bad ki long ki khynnah kiba stad bha ka jingpule ka jong ki. Bad man ba ki leh ki exam, ki ju compete hapdeng ka jong ki ba kin ïoh ïa ka position kaba kham shakhmat. Bad kumta ki ju ïaleh na kawei ka snem sha kawei ka snem. Ka poi ka por ba kine baroh laingut shi paralok leh ka bynta ka jong ki kaba kin decide ba kin tbit ïa ka jingpule bapher bapher, ka career ka jong ki, ki leh la ka jong ki field kaba kin pule. Uwei na pdeng jong ki u la leit pyntbit ban long u scientist. Uwei na pdeng jong ki u la leit pyntbit ban long u historian. Bad uwei na pdeng jong ki u la leit pyntbit ban long u medical doctor. Bad kine ki la jah la bun bun snem ban pyntbit ïa ka jingpule kaba ki pule. Bad hadien ba ki la dep ïa ka jingpule ka jong ki, ki la phai pat sha la ka jong ka ri ka jylla ka jong ki. Bad ynda ki la poi ha ri ka jylla ka jong ki, ki la plan ba kin ïakynduh lang. Namar ki la bun snem ki khlem ïakynduh shuh, bad kine ki laingut shi paralok ma ki ïeit palat haduh katta katta, ki ong ïa plan ban ïakynduh lang. Bad ki la decide ba kawei ka sngi kin ïa buh kyrpang ba kin leit sha kano kano ka jaka kaba itynnad, kin shongkai hangta baroh shi sngi, bad kin ïathuhkhana ïa kita ki experience ki jong ki, ki jingpule ka jong ki. Bad kumta ki la pynbeit ïa kawei ka sngi ha kawei ka jaka, ka don ka pung kaba heh bha, ba ki la leit shong pyngngad hangta. Bad ynda ki poi ha kata ka jaka, ka long ka por kaba sngewtynnat, ka por kaba pyngngad, ki ïathuhkhana, ki ïathuhkhana, ki pynremind, ki pynkynmaw ïa ki por kiba rim, ki jinglong khynnah, ki jinglong samla, bad kumta ter ter. Ki ïakren shaphang ka jinglong ka jong ki, ki jingpule kaba ki don, ki experience kaba ki ïakynduh, ki jingpule jong ki, ki struggle kaba ki don. Bad ka long ka por kaba kmen, ka long ka por kaba sngewtynnat haduh katta katta. Bad hadien kata, katba ki dang shong hangta ha ka jaka kaba itynnat, ka la khring ki khmat jong ki, ka don kawei ka dewlynnong ba shatai shiliang, kaba ki i ka long ka jaka kaba itynnat. Bad ki la rai kut, ki ong, ngi kwah ba ngin leit ïuh ïa kata ka jaka, lem ngin poi ïa kata ka jaka, shuwa ba ngin phai na kata ka jaka ba leit phai sha ki ïing ki sem ka jong ngi, ngi kwah ban leit shatai sha jaka ban ïuh ïuh kjat kata ka dewlynnong, ka jaka ba itynnat. Lem kumta ka dei ka jingwan ka jong ngi hangne ka jaka ka long kaba sepei. Bad kumta ki la pyrkhat, ki ong, ngin da sngewnguh eh, la don mano mano ba lah ban ïalam ïa ngi sha kata ka jaka. Bad ki don ki lieng kiba bun ha kata ka rud jong kata ka pung, kiba don hajan ka jaka ba ki ïa shong. Hynrei kaba sngewsih ka long baroh na pdeng jong ki kim nang ban ñiah ïa ka lieng. Bad ki la angnud haduh katta katta ba la don uno uno u briew uba nang ban ñiah ïa ka lieng ban leit buh ïa ki shatai shiliang, bad wan buh pat ïa ki shane, kin da sngewkmen eh, kin da sngewnguh eh, kata ka dei jingkwah ka jong ki. Bad ki la ong ruh ba ki la rai ba ngin siew da ka dor kaba rem kano kano ruh, tang ba ki wan poi ha kata ka jaka. Bad ki nang ïa puson, ki nang pyrkhat ïa kata ka jingkwah ka jong ki, la wan uwei u maji ban ñiah ïa kata ka lieng marjan, ka lieng kynda hajan ba ki shong. Bad hangta ki la kmen, ki la khot, ki ong, ko maji, ngi kwah ïa me men pynbuh ïa ngi hatai kata ka dewlynnong ba shatai shiliang. Bad une u maji u la ong, sir, ka dei ka kam kaba nga ju leh. Man la ka sngi nga ju kit ïa ki tourist nangne ka jaka ba phi phi don sha katai Dewlynnong ba wanrah biang sha kine. Bad ngi im jakpoh da ba nga bsa ïa ka ïing, da ba nga trei kane ka kam man la ka sngi. Bad kine kiba la ngeit shaphang ki la kmen, ngi sngewnguh eh palat ïa me, me wan ha ka por kaba dei, lem bad la ka miet kan wan ngim ïoh ban leit te ka jaka. Lehse ngin sa buh khoh, ngin sa nud, lada ngi leit phai na ka jaka. Bad kumta ki la kiew ha ka lieng, bad kaba la kiew ha ka lieng, kiba la ngeit ki la sdang biang ka discussion ka jong ki, ki la sdang biang ka jingïakren ka jong ki. Bad hapdeng ka jingïakren ka jong ki, ki la sngewtynnat kata ka jingkren, ki la shongshit hapdeng jong ki, ki la kylli kynsan uwei na pdeng jong ki, une u scientist, u la kren nyngkong. U la knieh ktien, u la ong, nga kwah ban kylli jingkylli ïa me Maji. Me tip ei shaphang ka science? Me tip ei shaphang kine ki sahit bneng, ki jingpynlong, ki haw haw, ki khlur, kumno ki long, kumno ki ïoh ka jingshai, u bnai u ïoh jingshai nangno, kumno kine baroh ki long? Bad une u Maji u la ong, sir, sorry. Nga long u briew uba bieit, ngam tip ei shaphang kita. Bad une da ka mynsiem ba sarong u scientist u ong, nga sngewsih ba ngan ong, me don aïu hangne pyrthei, mem tip sa tang kita. Kaba sngewsih kan ong, kane ka por ka long 30% na ka jingim ka jong me la sep ei. Kam don jingmut. Bad kumta une u historian u la knieh ktien, u ong, to ngan kylli shi jingkylli sa ma nga, u ong, me dei ban tip ei shaphang ka thma bah kaba nyngkong, ka thma bah ba ar, kumno ngi ïoh ki jinglaitluid ki jong ngi, ngi ïa kata me dei ban tip. Te ïathuh ïa ngi, me tip aïu shaphang kata? Bad une u Maji u ong, sir, nga long ba bieit, ngam tip shaphang kata ruh. Sorry sir, ngam tip shaphang kata ruh. Bad une u historian u ong, sep ei ban ong ïa kata ka jingim, mem tip sa tang ïa kata. Bad sa 30% na ka jingim me la sep ei, mut 60% la sep ei jingim me, la jan palat ïa ka shiteng, ym don jingmut. Bad ba khadduh une u doctor, medical doctor, u la ong, to ngan kylli jingkylli noh nga shaphang ka koit ka khiah. Maji, nga kwah ban kylli ïa me. Me tip kumno ba u klong snam jong u briew u treikam, ki thied snam kumno ki treikam, ka jabieng jong u briew kumno, ki khmat kumno ki treikam. Bad kumta ter ter u la kylli ki jingkylli kiba bun ïa une u Maji. Bad une u Maji u ong, ko sir, ngam tip, nga long u briew ba bieit. Haba nga shitom nga shu leit sha doctor, ki ai dawai nga dih, ngam ju khuslai. Bad une u doctor u la ong, kaba sngewsih ba ngan ong ïa me, por sa 30% na ka jingim me, mut 90%, kaba mut la jan lut ka jingim me, la sep ei, me leh aïu ha sla jong ka pyrthei? Bad kaba ki dang sngewsarong ïa kita ki jingnang, ki jinglah, ki jingkylli kiba kylli une u Maji, kane ka lieng kaba ki shong ka la kynduh ïa u maw. Bad ka lieng ka la sdang ban pei, ka um ka la sdang ban rung. Bad une u Maji u la sngewthuh ba kane ka jingpei ka lah ban shim ïa ka jingim ka jong ki. Bad ka dei ha kata ka por u Maji u la kylli ka jingkylli, u la ong, ko sir, nga kwah ban kylli kawei ka jingkylli na phi, bad ka long kaba kyrkieh, bad phi hap ban jubab mynta. Bad ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli ka long, don na pdeng jong phi kiba nang ban jngi? Bad baroh nangta ki ong, ngim nang ban jngi. Bad hangta u Maji u ong, nga sngewsih ko sir ba ngan ong, 100 na 100, 100% hynrei ka sngi baroh phin sa ïap jyllop. Nga nang ban jngi, tang ngam lah ban kit ïano ïano ruh. Ki para ba ïeit, bunsien ngi long kum kine ki lai ngut shi paralok. Ngi kwah ba ngin sngewnguh, ngi kwah ki jingkwah kiba bun, ki jingsngewnguh kiba ngi kwah ba ngin sngewnguh ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei haba ngi ïoh pat ïa ki, ngi klet ïa kata. Ka pyrthei kaba ngi im ka long kaba dap tang ka jingbym sngewnguh suda. Ka jingsngewnguh ka long kawei ka dak jong ka jinglong khun ri U Blei ka jong ngi. Ngi don shibun kiba ngi dei ban ainguh ïa U Blei man la ka sngi jong ka jingim ka jong ngi. Ha ka jingim man la ka sngi ka jong ngi, ngi dap bun ki jingeh, hooid, ngi kynduh bun ki jingïaleh, ki jingkhuslai, ki jingshah rem. Bad kumta ter ter, bunsien hapdeng jong kita kiei kiei, ka dohnud ka jong ngi kam lah ban sngewnguh ïa U Blei. Ka lah ban rong kaba ngi kret. Na pdeng kiba bun, na pdeng jingïabun kam. Ngi ïabeh ki kam ki jong ngi, ki pressure kiba bun kiba ngi ïabeh. Ngi klet ba ngin sangeh shipor. Kaba ngin phai ïa kita ki jinglah ka jong ngi, ïa kita ki jingjop ka jong ngi, ba ka dei ka jinglah ka jong U Blei, ba ngin sngewnguh pat ïa kaei kaba U Blei u la leh na bynta jong ngi. Ka jingsngewnguh kaba na ka dohnud ka jong ngi ka long kaei kaei kaba U Blei u thrang bad u sngewbha eh ban ïohsngew na ki khun ka jong ngi. Bad ka khubor hangne ka por ka long ka dohnud kaba sngewnguh. Ka dohnud kaba sngewnguh. Ki para bangeit, haba ngi poi, haba ngi phai sha ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei na Gospel jong u Lukas ka lynnong ba 17, ka dkhot ba 11 ter ter, kumto ter ter haduh ka dkhot kaba 19, ngi i ka jingïathuhkhana shaphang ka jingjia. Bad kane ka jingjia ka dei shaphang jong ki 10 ngut ki briew kiba pang ïeng thohlieh bad U Jisu. Ka ktien jong U Blei ka ong, haba U Jisu u la dei ban leit sha Jerusalem, u la leit ban ïaid lyngba ka Samaria bad Galilea. Bad katba u dang ïaid nangta, ki la don kine ki briew 10 ngut kiba mih ñiang thohlieh, kiba ap khmih lynti ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Bad shuwa ba ngin poi kane ka bynta, khyndiat ngin ïa phai sha ka context jong kato ka por, kine ki briew ka long kumno kine ki briew kato ka por. Ha ka Old Testament, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ki briew kiba mih ñiang thohlieh ki long ki briew kiba la kheiñ sang. Ki briew kibym dei ban im ha society, kim lah ban im ha shnong, kim lah ban im ki khun jong ki, ki lok jong ki, ki hap ban sah sharud nong. Bad dei ynda ki la ïoh ïa ka jingpynkhiah, dei tad ynda hangta kin sa lah ban wan phai pat sha ka shnong bad ka society kaba ki don. Ka ktien jong U Blei kam shym thoh ïa ngi, Katno snem kine ki briew ki don hangta. Ka ktien jong U Blei kam shym ïathuh katno bnai ne katno taïew ki ïeng hangta. Bad ka dei ka por kaba eh bha, kam long kine ki juk kaba ngi im ba kane ka jingpang ka la long ka jingpang kaba lah ban pynjem hano hano ka por, ka dei tang skin disease. Ne ka jingpang jong ka sieh doh. Hynrei te ki por ki jingpang kaba shyrkhei namar ki bor, lehse ki jingstad kim pat don ka por, ki dawai ki dashin kim pat don. Bad nga ngeit kine ki briew ha kito ki por jong ka Old Testament lane ka kitab kaba rim, haba ki ïoh ïa kane ka jingpang ki khmih lynti tang kawei. Bad kata ka long ba lano U Blei un ai pynkhiah ïa kata ka jingpang kaba ki don. Bad nga ngeit kine ki 10 ngut ki shu ïeng ha kata ka jaka. Ki shu ap khmih lynti ïa ka kambah kaba un leh ïa ka jingim ka jong ki. Bad nga ngeit ruh ba kine ki 10 ngut ki ïohsngew ïa ka khubor jong U Jisu, ki ïohsngew ka kyrteng ka jong u, ki ïohsngew ïa ka kambah kaba u leh. Bad dei halor jong kata ka jingïohsngew ka jong ki, nga ngeit ki don kata ka jingtip kaba thikna ba un ïaid na kata ka jaka ba ki don marjan. Bad ki la ap khmih lynti, bad nga ngeit ki la ap sngi kata ka sngi ba kin ïoh, ba kin kyrpad ïa U Trai ïa ka jingpynkhiah kaba kin ïoh ïa ka jingim ka jong ki. Kim shym tur hajan, ka ktien jong U Blei ka ong ki shu ïeng na jngai. Bad ka ktien jong U Blei ka ong haba U Jisu u la ïaid na kata ka jaka ba ki don, kine baroh 10 ngut ki shu hala, ka ong, ko Kynrad, to isynei ïa ngi. Bad U Jisu u la ong, khie leit pyni sha ki lyngdoh. Bad ka ktien jong U Blei ka ong katba ki nang ïaid, nang ïaid, nang ïaid, ki la nang pynkhuid, nang pynkhuid ïa ki, tad ba ki poi lut la pynkhuid ïa ki phar. Bad hadien ba ki la ïoh ïa ka jingpynkhiah, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba ong tang uwei na kita ki 10 ngut kaba ïoh mad jingpynkhiah u leit ban sngewnguh ïa U Trai. Ha kane ka janmiet lane ka por nga kwah ba ngin ïa peit lang ïa une uwei na pdeng kita ki 10. Bad nga kwah ba ngin peit ïa kane ka janmiet, ka dohnud kaba sngewnguh, ki don lai tylli kiei kiei kiba mih na ka dohnud kaba sngewnguh lyngba jong uwei na kita ki 10 uba pang ïohtlieh, uba ïoh ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Bad ngin ïa peit ïa kine ki lai tylli ki jingmih na ka dohnud kaba sngewnguh. Kaba nyngkong, ka dohnud kaba sngewnguh ka pynrit ïa lade. Ka dohnud kaba sngewnguh ka pynrit ïa lade. Lada phi pule ka dkhot kaba 15 bad 16 ha kane ka Gospel jong u Lukas ka lynnong ba 17, phin ïohi ba uto uwei na pdeng jong kita ki 10 ngut kiba ïoh ïa kane ka jingpynkhiah, ka jingpang ïongthohlieh. Ka ktien jong U Blei, hadien ba la ïoh mad ïa ka jingpynkhiah, u la leit bad u la dem khrup ha ki kjat jong U Trai ban ainguh ïa ka jingpynkhiah kaba u la ïoh. Ka dohnud kaba sngewnguh ka pynrit ïa lade. Ka jingdem ka jong u ha khmat U Trai ka pyni ka jingsngewrit. U sngewthuh ïa ka jingkordor jingpynkhiah kaba la ïoh. Ngam tip kita ki khyndai ngut balei kim leh ïakynduh ïa U Trai. Ka ktien jong U Blei kam shym ïathuh ïa ngi. Ngam tip. Hynrei lehse ka jingpyrkhat ka jong nga imat ka dei ka jingkmen ka jong ki ba ki la kmen palat haduh katta katta ïa ka jingpynkhiah kiba la ïoh, ki la kynmaw ïa ka ïing ka sem ka jong ki, ki la kynmaw kiba ïeit kiba thoiñ ka jong ki ban ïakynduh noh ïa ki. Lehse ban ïakhawai noh, ban ïakmen noh. Ki klet ïa uta u tynrai uba long ka jingpynkhiah ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei ki kmen ïa ka jingpynkhiah kaba ki la ïoh. Ka ktien jong U Blei na u Jakob ka lynnong ba 4 ka dkhot ba 10 ka ong kumne: To pynrit ïa lade ha khmat U Trai, te u pynkhraw ïa phi. Ka jingsarong ka leit ha shuwa jong ka jingjot. Ki para bangeit, pynrit ïa lade ka dei ka dak jong ka jingsngewnguh kaba ngi ai sha U Blei. Ngam lah ba ngan klet ïa ka jingïathuhkhana kaba U Jisu, phi lah ban shem ka gospel jong u Markos, ka lynnong kaba 12, ka dkhot ba 42, kaba ïathuh ïa ngi shaphang ka riewkynthei kaba la ai ka jingainguh ka jong ka. U Jisu u ong ïa ki synran jong u, to ngin ïa peit ïa kiba ainguh sha ka kam jong U Trai. Kiba bun ïa ki riewspah ki la ai na ka jingdon ka jong ki, da ka mynsiem kaba sarong ki la buh ïa ka jingainguh ha khmat jong kata ka miej jong ka jingainguh. Hynrei tang kawei ka riewkynthei kaba duk, ka riewkynthei kaba don tang ar damli, bad kaba long ruh tang shi pisa, kata ka pisa ba ka don, ka la ban buh ïa ka mynsiem kaba sngewthuh kam don ei ei, hynrei ka la ai. Bad kaba kham sngewtynnat ka long, ngan kwah ban pynpule ïa kaei kaba U Jisu u ong. Lah ban shem ka gospel jong u Markos, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 43. Ki ktien ka ong kumne, U Jisu u la ong kumne: Shisha nga ong ha phi, ba kane ka riewkynthei kaba duk ka la noh kham bun ïa kita baroh kiba la noh sha kata ka jingkynshew. Naba kita baroh ki la noh sha kaba tam ka jong ki. Hynrei kane, na ka jingkyrduh ka jong ka, ka la noh baroh katba ka don, wat la ka jingim ka jong ka baroh phar. Ki para bangeit, ka dohnud kaba sngewnguh ka pynrit ïa lade. Ai ba ïa ka jingkhot ïa ngi ruh kan long na ka por. Lada ngi don ka dohnud kaba sngewnguh, kaba nyngkong, kaba dawai, ngin pynrit ïa lade. Ba ngin sngewthuh ba kiei kiei kiba ngi ïoh ha ka jingim ka jong ngi kam dei ka jinglah ka jong ngi, kam dei ka bor ka jong ngi, kam dei ka jingshemphang ka jong ngi, kam dei ka achievement kaba ngan glorify kata. Hynrei ka dei tang ka jingai ka jong U Blei, namar U Jisu u ong, khlem ma nga phin ym lah ban leh ei ruh em. Dei ma u ba long tynrai jong jingaiei, dei ma u ba long tynrai jong jingisynei ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. U Blei u buh ïa ngi ka jaka jong jingsngewrit, khnang ba ngin lah ban shaniah ha u, khnang ba ngin sngewthuh haduh katno ngi donkam ïa u. Ka dohnud kaba sngewnguh kam don jaka ïa ka complain. Namar kam lah ban long ba ngin don ka dohnud kaba sngewnguh bad kumjuh ka mynsiem jong ki artatien ha kajuh ka por. Ka dohnud kaba sngewnguh ka pynrit ïalade. Hynrei ka dohnud kaba sngewnguh kam pynsarong ïalade. Pynrit ïalade kaba mut ba ngin pyndem ïalade ha ka bor bad ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ka bynta kaba ar, ka dohnud kaba sngewnguh ka pynsngewbha ïa U Blei. Ka dohnud kaba sngewnguh ka pynsngewbha ïa U Blei. Ka dkhot kaba 18 ngi ïohi hangto ba uwei na pdeng jong kita ki 10 ngut kiba pang ïathohlieh, kiba leit, uba leit ban sngewnguh ïa U Blei, U Jisu u la ong, hynrei tang une u nongwei. Ba tang une u nongwei u leit ban sngewnguh ïa ka jingpynkhiah kaba la ïoh, ka la long ka jingkmen, ka la long ka jingsngewbha ïa U Blei, ïa U Trai Jisu, namar ka jingpynkhiah kaba u la leh na bynta jong kine ki 10 ngut. Ki para baieit, lada ngi pule ka shithi kaba nyngkong sha Timothi ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 4, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Namar ka jingthaw U Blei baroh ka long kaba bha, bad ym don ei ei ruh ban kyntait noh lada ngi pdiang ïa ka da kaba ngi ainguh ïa u. Ka jingdohnud kaba sngewnguh ka pynsngewbha ïa U Blei. Ngam lah ba ngan klet lada ngi phai sha jingïathuhkhana shaphang u Daniel bad ki paralok ki jong u. Ki la dei ban ïaid ïa ka por kaba eh tam duh, ka jingtynjuh kaba khraw tam duh ha ka jingim ka jong ki, kaba ki dei ban bam te ka jingbam syiem, hynrei ki jied ban pynsngewbha ïa U Blei. Ki leit ban leh kiba bun ki jinghikai kiba ki leh, ki jinghikai kiba hikai ïa ki ba kin pynsngewthuh ïa ki, hynrei ka dohnud jong ki ka long tang kawei, ban pynsngewbha ïa U Blei. Wat ki la buh ïa ka aiñ ban mane te ki blei thaw, hynrei ki jied ban pynsngewbha ïa U Blei. Ba lada dei ban bret ïa ki ruh halor ding, kim salia ïa kata, hynrei tang ban pynsngewbha ïa U Blei. Ki briew ki jong U Blei kiba wad, kiba sngewnguh ka jingim ka jong ki, ka pynmih ïa kiei kiba pynsngewbha ïa U Blei. Ban pynsngewbha ïa U Blei ka dei ka kamram ka jong ngi ki khun ki jong u. Lada ki long kano kano ka bynta kaba ngi don, kano kano ka bynta kaba ngi trei, kaba ngi ktah, ka dei kiei kiei kiba U Blei u khot ïa ngi ba ngin pynsngewbha ïa u. Lada nga ai ka nuksa kaba rit, ki kmie ki kpa, haba ki khun ki sngewbha, ki pynsngewbha, ki kohnguh ïa kiei kiba ki kmie kpa ki leh, kata ka long ka jingkmen ïa ki kmie kpa jong ki. Ka long kata ka mynsiem ba ki sngewieit. Bad kata hi ka long ka jingsngewbha ïa ki baroh. Ka dohnud kaba sngewnguh ka pynsngewbha ïa U Blei. U Blei um kwah ei ïa nga bad ïa phi. Um kwah ïa ki kam ka jong ngi, um kwah ïa ki jingleh ka jong ngi, um kwah than ki, u kwah tang kawei, kaba ka dohnud ka jong ngi kan shakri, kan mane ïa u, bad kan wad ïa ka khmat jong u. Bad dei tang hangta haba U Blei u ïohi ba ki khun jong u ki wad ïa ka khmat jong u, ki ainguh, ki sngewnguh ïa kaei ba ki ïoh, dei hangta ka wanrah ka jingsngewbha ha ki khmat bad ki jingisynei ka jong u. Ki para baieit, ai ba ngi long ki briew kaba ngin sngewthuh, kaba ngi don ka dohnud kaba sngewnguh, to tip ka dei kiei kiei kaba U Blei u shem sngewbha eh ban leh ïa kata. Kaba lai, kaba khatduh, ka dohnud kaba sngewnguh ka ïoh mad ïa ka jingkyrkhu na U Blei. Ka dohnud kaba sngewnguh ka ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ka dkhot kaba 19, Gospel jong Lukas, ngi ïohi hangto. Haba une uwei na pdeng kita ki 10 ngut u leit ban kynduh ïa U Trai ban sngewnguh ïa ka jingpynkhiah kaba la ïoh. Bad haba u la dem khrup ha ka kjat jong U Jisu ban ainguh ïa kaba la ïoh, U Jisu te u la ong ïa kine ki kyntien, ngan pynpule ïa ki, ki la ong kumne, ki kyntien jong U Jisu ong kumne. Te u la ong ha u, to ïeng joit ruh, khie leit noh ruh, ka jingngeit ka la pynkhiah ïa me. Ka jingngeit ka la pynkhiah ïa me. Lada ngi ïa peit khyndiat, ngin phai khyndiat sha ki dkhot kiba kham shakhmat. Haba kito ki 10 ngut ki ïeng ban kyrpad ïa U Trai, bad haba U Jisu u ong, khie leit pyni ïa ki sha ki lyngdoh. Ka ktien jong U Blei ka ong la pynkhuid ïa ki. They were cleansed. Lada ngi buh ka ktien phareng ka kham shai, ka ong they were cleansed. Bad une uwei pat uba leit ban sngewnguh ïa U Trai ïa ka jingpynkhiah kaba la ïoh, uwei na kita ki 10 ngut. Ka ktien jong U Blei ka ong la pynkhiah ïa me. He was healed. Ki para bangeit, ngin ïa phai khyndiat ïa ki kyntien. Jingpynkhuid bad jingpynkhiah ka don ka jingïapher. Ka jingpynkhuid sa ka long ba khuid, ka lah ban jaiñ, ka lah ban tngit biang. Hynrei ba ngi ong ka jingpynkhiah, ka dei ka jingpynkhiah ka long permanent, kaba U Jisu u pynkhiah, ba une uwei na kita ki 10 ka jingpynkhiah ngeit kam dei tang ka doh. Ka dei ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem ka jong u, ïa ka jingim ka jong u, bad ïa ka jingngeit kaba u don. Une uwei na kita ki 10 uba leit ban sngewnguh ïa U Trai, ïoh ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Lada ngi phai sha ka ktien jong U Blei, phai u Job, ka lynnong banyngkong, ka dkhot ba 21. Nga sngewtynnat bha ïa ki kyntien kaba u Job u ong. U Job u ong kumne, U Trai uba ai, U Trai uba shim noh, long ba kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Ki para baieit, ngim lah ban klet shaphang ka jingim jong u Job. U briew la ban shah ka jingshitom, ka jingtynjuh kaba khraw, ka jingduh kaba meh ding, ka jingtynjuh kaba shyrkhei, kaba u duh ïa ka jingdon jingem jong u, u duh ïa ki khun jong u, u duh ïa ka spah ka phew ka jong u. U mih da u tohjaw na khlieh haduh kjat. Bad ka ktien jong U Blei ka ong u don sa tang ka lok kaba u ïeit eh, kaba u khmih lynti ba ka lok ka jong u ba u ïeit ka long ba ka source of inspiration, kaban ai mynsiem ïa u ha mynta ka por jong ka jingeh jong ka jingim ka jong u. Haba u phai sha ka lok kaba ïeit jong u, ka ong man, me u tymmen babieit. To tim noh ïa une U Blei jong me bad to ïap noh shisyndon. Hynrei kum kata ka por u Job u don ka dohnud ban sngewnguh, u ong U Trai ba ai, U Trai ba shim, long ba la kyrkhu ka kyrteng jong U Trai. Wat hapdeng kum kata ka por jong ka jingtynjuh ka jingim jong u Job, hynrei u Job u jied ban sngewnguh U Trai. Bad ka jingmih ka jong u Job ka long haba u sngewnguh U Trai, u ïoh ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ki para baieit, ngi ruh kum ki khun ka jong U Blei ngin kynmaw ïa kine ki jingshisha. Ka dohnud kaba sngewnguh ka ïoh ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Katba ngi nang sngewnguh ka jingim ka jong ngi, kata U Blei u nang ai ka jingkyrkhu ïa ngi. Katba ngi nang sngewnguh, ngi nang ïoh ban ïohi kiei kiei kiba phylla kaba U Blei u ai ïa ngi. Hynrei ka khyllipmat kaba ngi long ki bym sngewnguh, kiba khñium ïa kiei kiei, ngi ïohi tang ka jingkhñium, ban ïohi tang ka jingduh jingkyrmen, ngi ïohi tang kiei kiei kibym itynnad, kibym ilong. Kane ka pynkynmaw ïa ngi ba u dei U Blei uba ai ïa ngi kiei kiei, ki jingai babha ki jingim ki jong ngi. Ïa ngi la pynlong ba ngi lah ban ïoh ïa baroh ka jingim ka jong ngi. Ha la shimet shimet, ka dei tang kata kaba ngi pynpaw ka jingsngewnguh ha khmat jong U Blei. Ka mynsiem kaba sngewnguh ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei uba khraw u dei ma u uba ai ne u pynïoh ïa ngi, kam dei ka jinglah ka jong ngi. Ka jingkhot ka jong nga ïa phi baroh kiba peit ba shah shkor ïa ka khubor ïa ka janmiet ka long, to ai ba U Blei un pyndap, un ai ngi ba ngin long kita ki khun ki jong U Blei kiba dap da ka dohnud kaba sngewnguh. Namar ka dohnud kaba sngewnguh ka pynrit ïa lade. Ka dohnud kaba sngewnguh ka pynsngewbha ïa U Blei. Ka dohnud kaba sngewnguh ka ïoh mad ruh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngan pynkut da nga pule ka jingthoh ka jong u briew khraw uba ong ïa kine ki kyntien, pule ka ktien phareng bad ïa kata nga sa pynbuh ïa ka ktien Khasi. Ki kyntien kiba ong kumne. In happy moment, praise God. In difficult moment, seek God. In quiet moment, worship God. In painful moment, trust God. And every moment, thank God. Ha ki por jong ka jingkmen, ïaroh ïa U Blei. Ha ki por jong ka jingeh, wad ïa U Blei. Ha ki por kiba jai jai, mane ïa U Blei. Ha ki por jong ka jingpang, shaniah ha U Blei. Bad ha ki por baroh jong ka jingim jong phi, ainguh ïa U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi. U Blei un ïarap ïa ngi. U Blei un ai bor ïa ngi. Bad ngi skhem ba kane ka khubor ka long ka jingkyrkhu nyngkong ïa nga ba ïeng, bad kumjuh ïa ngi baroh ba sah ba shah shkor ïa kane ka khubor. U Blei un ta ka burom ka jong u. Amen. To ngin duwai. A Trai ko Pa, ngi ainguh ïa me mynta ka por kaba kordor. Ngi ainguh ïa me Trai mynta ka khubor wanlam hapdeng jong ngi Trai. Kaba ngi long ki briew bunsien ko Pa ngi klet ïa ka jingshisha ko Pa, ngi long ki briew kiba khñium, ki briew ki bym dap ïa ka jingsngewnguh ko Pa. Hynrei ngi ainguh ïa me Trai, me kren ïa ngi ba ka ktien ka jong me Trai ko Pa, ba ngin long kumta uwei na kita ki 10 ko Pa, ban sngewnguh ïa kiei kiei kiba ki la ïoh ha ka jingim jong ngi Trai. Ïarap ïa ngi Trai ba ngin long ki briew ba sngewnguh ko Pa ha ka jingim jong ngi. Ba ngin sngewsih shai ko Pa, ba ngin sngewnguh ko Pa. Me long U Blei uba khraw ba kiei kiei baroh ki long ki jingpynïaid jong me Trai. Bad pyllait ïa ngi Trai jingkyrkhu kiba kynsai tam duh ka jong me Trai halor ka jingim ka jong ngi. Ba kine baroh ngi pan ha ka kyrteng Jisu, u long juh mynne mynta bad shi katta bymjukut bymjukut ruh. Amen.